Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Kublay pi parlok baro ngi pedang suwahay pi shagi Khubor Bakongsan Jong Taïew. Mga i Florentina sun bat ki Khubor kilong kumni. U sembut menteri rangba uba prestun tensong uloong bakasyong hau menteri rangba u konrat ke sangma banshim ya karai laun bujli kam ne em hapdeng ki menteri ha ka sorkar habakan tat ban kan tho shu halor kani ka kam uba prestun uloong ngam don jingtip ya kani namar POE habaya dei bat ka kam bujli kam ya ki menteri kasyong ha karai jong u menteri rangba namar kata ngam don ni ban ong ya kata kasyong bet ha menteri rangba banshim ya karai ulakan tho ya kani halor ka jingkli lakan don ne em ka jing bujli kam ya ki menteri namar ka sorkar MDA kan sa pendapshan ya ka jing shakri ba arsnem shiteng ha ka jo ko por uba prestun ubadeiru u president ka National People's Party ha Meghalaya uloong baka party kandang banyakren halor ki kam bayadei bat ka jing jet ya ki kertong sha ka election MP Rajya Sabha ngindang yakren halor ka ne ka kam uloong habakentat ban kentho ya ki Khubor ki bami ha ki kot Khubor baka NPP kala banjit ya u James ke sangma kum ukertong ngindang ban lap ya ki jing shisha ngin hap khmi na baro kiliang ngam kren tang ya kakam ya iet samla henry palat ya kata kumta ya menta ngam patla ban ong ai bakan dep shwa ka jing tokit bat hadien kata ngatharai ka jing shisha kan sami kumba kalong laong uba prestun habay kren baginong tho Khubor ki MDC kaliang persha ki bakan thop ya ka NPP ka UDP HSPDP bat MDC shimet kilami jendat nakayeng dorbar ha ka Khasi Hills Autonomous District Council min ha ka arpusau tarik ujiliw arhaja apusan hadin baka executive committee balayalam daga seng VPP kalayat shakmat ban minjur ya ka mangtingka jong musnem arhajar apusan arhajar arpunrio kani ka jingmi jendat ki MDC kaliang persha ha ka jingelam uba titos Starwell Khan kadai namar ki persang ban buanra ya ka supplementary budget namar baki kwa ban pendap shwa ya ka mangtingka ka bapura haba ka dorbar kelas dang biang hakapor arbaje janmit usong kunor ula ailat bet ya uba sei bor lang warba u executive member katanat platingka banwanra ya kamang tingka hadin balakhen ya ke jingbun brio dei hangni ki MDC kaliang persha kilami jendat no na kaying dorbar ka dorbar snong maungap khle snong min hagasngi balang ka arpusan tarik ujliu arhajar apusan kala pelong ya ka jingyat patba bandawa na ulingdo ka Hima mauplang baun pelong no ya ka jingjit rang basnong hasnong maungap khle snong nangta kila dawaru na ulingdo baun penshai no hakate ka juhi ka sngi lanu banjit rang basnong balada om penshai na kaliang kasnong kansa jit hino ya urang basnong dakispa ngut kinong shongsnong ka maungap khle snong ha ka jingyat patba kilara ringkat ya ka bana kabatho ikikintin jingdawa bat kila perta artat ban penrem ya ulingdo ba ulale don bor ki patba nong shongsnong ka maungap khle snong min hagasi balang ka arpusan trik ujiliw kila pelong ya ka jingyat patba ne ka rali bandawa na ulingdo ka Hima mauplang baun pelong no ya ka jingjit rang basnong hagasnong maungap khle snong kipat ba ha kategasngi kilara da ki plakat bat kila mayong kumshi benta ban pendram jor ya ulingdo ka Hima mauplang halor ka jing bam pelong shu ya ka election jit rang basnong bapura kabalayat menta lalai snem kinthi ha kani ka jingyat pat ba kinong shongsnong kila perta pendram ya kinong yalam snong ki bakan thop ya u acting rang basnong ka maungap khle snong bat la dawaru banyo ya ka jingjit rang basnong ka bahok kinong shongsnong kilas dang penlong ya kani ka jingyat pat ba balas dang nadu khle snong bat banyat kejat penkot pat shadu ka office trekam jong ulingdo ka Hima mauplang hadin makinong shongsnong ka maungap khle snong kila poi ha ka office trekam ulingdo kila pertajam da ka sur da ka baong ba ulingdo menta udeban ai ka jubab ka basai bat udeban pelong no ya ka election jet thamai ya urang basnong bat ong balada ulingdo ai ka jubab kinsa jet hino ya urang basnong hakmat ka te ka office
Lasakhiru baha kapor bagi pat ba nong shong shnong kila poi ha khmat ka office trekam uling do ki pulet kila sertap khran banum aila ki pat ba banrung shapo bat banyadon lang ru na kalyang umagestor khnang banlat na kanu ka jing huri hura habakran chekila pathai khubor uba piman star shilla ubadeiru u konvena ulo ang baka jing bom yo rang ba shnong menta kalayat la laisnem kanthi bat hak election bala pelong hak snem bala debru kamshum la penhun satya ikinong shong shnong namar ka jingbam ailat uling do ya urang ba shnong barim ba unle thap kerteng nak benta kate ka election ulapin pawru ka jing bitar halor ka jing penslem uling do pan pelong biang ya ki election jit rang ba shnong da ka ba yahun lang baro om ban shujit rang ba shnong tang da ka mon la de shimet ulo ongru bangin aipor ya uling do ba un jubab hapo shikenta ban jubab hakmat ki pat ba lada ai kanu jubab ki pat ba kilarai bakin jit ya urang ba shnong hino hangni hakmat ka office trekam jong uling do batkin salet pan pat ya ka sernot na ka district council na kaliang kilong kumi pat habakren ha ka tegasngi kilapan paw lang ka jing bitar namar bamenta kalaya la kumbalai snem ea kashnong kampat don ya urang ba shnong bapura bat ki jing mentoy jing ki pat ba nong shong shnong kila do lut hadian kumbashi kentai bagi pat ba kila ai por ya uling do banjuba bad namar ba uling do sham la ai kanu ka jubab kumba larai nadu ningkong ki pat ba kila jit hino ya orang ba shnong mapura jong kate ka shnong hakmat ka office trekam uling do ha hima mau plang haba persyang banyakran bat uling do ka hima mau plang uba grade A ling do ban sngotu kamsha ya gani kamat jingdawa ki pat ba henry na kalyang jong upat ulakantat banyakran namar ki daw ki bamla akyar kata bakakam kadang don hakayeng kashari kakerteng ka baki pat ba kila menjur kum urang ba shnong bathamai kamau ngap khle shnong kadai ka jong uba khambor lang kharshandi kajing kan at kalanang jur hak khaput Assam bat Meghalaya hadian baki nong shong shnong jong ka shnong lapangap ha West Giant Hills ringkat bat ki dikhat seng bhalang kenthop ya ka GSU KSU FKJGP HANM bat kiwei ha ka arpusan trik ujulio kilapen prai ka yeng sa shipor bat jenrat ru ya ki tenrai diang bala thongbian dagi karbi ha ka jaka ha penthor kabarang hab hapo uput usam jong ka dor bar shnong lapangap hadian kate ka jingja la kano baki pulet ka Assam kilasiat bon teli ki kuli sha sun bat kawang daki bom tear gas ban pen prai ki pat ba bat shum ladan kanu ka jingmen saw ya ki pat ba la ban kdo baki nong shong shnong jong ka karbi na West Karbi Anglong district ringkat ka jing sanran lang ki dukhat jong ka Karbi Students Association kumjo ki pulet Assam kilapo open madan ya ka penthor na do ka shpho trek ujulio bat sedang ya ka jingthong tenrai diang ha ka khat khandai trek mentau banai ha ka te ka jaka halor kanie ha ka arpho trek mentau banai ki art district jong ka West Giant Hills bat ka West Karbi Anglong district balashim benta da ki deputy commissioner ki superintendent of police ki additional SP ki border magistrate bat kiwe ki officer na baro artli ki district kila pelong ya ka jing kendu lang ha ka shnong khanduli banyakran halor ka te ka jing kentor put da ki karbi Henry tang shisngi jong ka jing kendu lang jong ki art district kata ka arpuai trik ujulio ki nong karbi ringkat ka jing sanran lang ka KSA kila beteng biang ya ka jing thong diang ha ka te ka jaka watla ki nong shong shnong jong ka lapangap kila persyang bun sin Henry ki kampen roy kila yai beteng ha ka te ka jaka kumta ka dorbar shnong lapangap kalarai baha kanu kopor kan liturhi dalade sha ka te ka jaka banyada ya upot usam hadian baka office trekam u commissioner katna transport ka sarkar jala kalapan mi ya ka hukum babaro ki kali kamai kin habban pendat ya u vehicle location tracking device kami isibun ka jeng persya na kalyang ki kenhun kinong nya kali kamai ba pher jong ka jala hakaba na kalyang kasanjok ki nong nya kali kamai sor bat khap sor ru kilami isyakmat ban penpaw ha ka jeng persya ka bajur halor kani ka hukum ka sanjuk hapo ka jangalam uba denzel nongkenri usketri menha ka sngi pale ka arpun riu tarik ujlio arhaja apusan kalalet banya kendo yo commissioner ka tanat transport u Davis di sangma banpan ya ka jing pensyai halor kanie habakran chekila pathai khubor uba denzel uloong baka jing persya halor kanie ka hukum kadai namar baka dor jong tracking device kalong kabala rem shaba palat da ka baka do ba usong dor hado kumba khandai hajar sanspa tingka uwe henry ulapan pawpat bana
kaliang u commissioner uloang bayamenta kanie katrikam tang yaki kali sorkar. Nalor kata uloang ru bakaseng ka aijing mut chaka sorkar bahaka jaka jong new tracking device bade bandon daka app kabapentikna baki brio ki bawan nabar kin habban register shwailade shwaban rong shakane ka jilla. Kalong kajeng sarong ya ka jilla bad ya karihi barok away hadian baki sangut ki samla ki balalit bani shimbenta ha ka limpung Asian Muay Thai Championship araja apusan kabala pelong na do ka arpau trik hadu arpundro trik mentau banai jilio Hatay Nguyen province Jong kari Vietnam kilawan pai yang haringkat bad kishpotli ki takma ki bakantop ya artli ki rupa bad pratli ki renong. Kita gisangut ki samla ki bami ikmat na ka Meghalaya Muay Thai Association na ka jilla badhapo kalama jong ka United Muay Thai Association of India na kari ki kentop ya usamla bansa nam kerpang war khelo usamla Ariston Seimsat usamla Taibok lang marbanyang kasamla Mary Christine Riang bat kasamla Anita Rai. Haka jingwan pai kita ki samla shaga jilla lapadang buram yaki da presiden ka MTAM uba Angelus Sun hanong po haka jingidan ringkat lang kinongkit kam ka MTAM ki keme ki power ki bahayang hasem jong kita ki sangut ki samla ki balalet banshaw na do nakakat leng sun gohati bansenran bat pensingan yakin ye ki samla ki balawan ranam bat buram yaka jilla bat kari. Kumbancu kedo usamla bansa nam kerpang war khelo ulayo ban khur yaki artli kita kemarnong haka jinge khun combat but wai kru haka kerdan 100 kilo usamla Ariston Seimsat ulayo ban khur ya kata kema rupa haka jinge khun mai muai but kata kemarnong haka jinge khun combat jong ka kerdan 100 kilo usamla Taibok lang marbanyang ulayo ban khur ya kata kema rupa haka mai muai Bad kata kemarnong haka wai kru haka kerdan keba sanpu wai kilo. Kasamla Mary Christine Riang kalayo ban Korea ki lai teli kita kemarnong haka jinge kun combat ka wai kru bad ka mai muai. Haka kerdan keba 100 kilo kat baka Anita Rai kalayo ban Korea kata kemarnong haka jinge kun combat haka kerdan keba 100 kilo. Te para lot daki tu ki Khubor ngila poisha ka bakut tat hadu pangine syambyang pat haka wai ka Taïew. Nga ay kublay ka por Jong Pi, kublay Shibon.